Hadin ka jingmi ka khubor persya iki katu kat netili ki petrol pump badan ka jingkhle haka pniang petrol na kaliang ka Petroleum Dealer Association Meghalaya menta ka sngi kalami shakhmat ban kentai ye kate ka jingkno bat ban pensyai badai ka daw baka sarkar India kala khle da ka ethanol haka pniang petrol. Habai keran bakila pathai khubor na kaliang ba Kennedy President ka Association ulayathu ba ka jinglap ya ka haka petrol kadai tang namar ba haka petrol kadon ka ethanol ka balakhle 10%. Ula benrap ru balada ka wei ka kaliket petrol kan ket khat ar 1000 liter te kumba khat ar spa liter kan dai ka ethanol bar ka ethanol kan don kumba 1.1% ka namar ba ka ethanol katan ya ka na ki haw bar ka petrol pump ka baket Shipho kali haka shipnai kumban 10% ka kandon haka ne ka jaka penlang pniang petrol. Uba Kennedy ula pensyairu halor ka jingkhle ya ka ethanol haka petrol na kaliang ki association na kaleng ka rihi kila persang man persya henrei namar baka perthei baro ka wei kila pendon kam kumta haka riru kila bot lang ya ka ne. Kawai kalong ru namar bakador kalong nreu phosan tengka siliter kadba ka pniang kalong khandai phosan tengka siliter balada kawai ka pom kade silak tengka shibnai kamut lai pholak bat hakari India baro kawai daki klor kan yo nong ka sarkar India. Kurishibon na kaliang jongka Petroleum Dealers Association jongka state Meghalaya kaya contain juga association baro kawai ngai kublai baro kipai ba inong song sinong jo kani jala be jungi paling ba kani ka khubor ka bangi ai menta kan long kum ka jing pentir kani ka awareness ya ki customer ki jungi ya ki consumer ki jungi ba ka e ke bala jia kamdei ka ba na kalian jong ki dealer ki le khna andre ka de ka e ke bagi le bata ye phi na ka da jong ka jing khle 10% ka ethanol hapo ka petrol kata ka de ka we Tena kata kata ni ai leng ba ju phi ki dia ju pentek chi pai ba subhashim ki ni ju pentek ba ba phi dei long extra careful ban pikir bha kham tam ki kali ki ju phi ha ki por yur maka jala ju ni ki dei ba jur slam ba ka kala ban rong ki kali ju phi nang no kham tam por basai ru kala ban long bala da tukho sobat kene ka petrol ka bala don ethanol lai kanang at susu ya ka kena kata kala ban bi ki jing je ki ba susi Baka absorb ya ka moisture kamut ka tani ka makahi ka khle lang bat ka don haka ne ki ethanol kila don ki jing tha ana kalian jong ka Ministry of Petroleum sepang ki kali bagi kali jong ki tangki jong ki de belong ki bakhot ki mendai ban lara khandet ka ka don mix bat ka ne ka petrol ka bala khle ethanol kamut ka ka nang bon haka tu ka tang Tikini ke berkhot ki ba ka sarkar India ke introduce ke bana kalian jungi nilai persya ka to ko national wide nilai persya ka India bro ko ki dealers association nilai persya sepang kane ke jing introduce ke ethanol tendai lemar kane ke dei ke ba perthai bro ko ka la pendon kam kum sekiri ki bala kham ki kum ka America Germany England France ba ki ru ki pendon kam ya kane ke ethanol sekiri ki bala kham ki le do 4% ru ki pendon kam bat kadon ka jing ong ba Naka 10% kila ban penkiu suka kapsan persen dan dia cakap 4% ke ethanol. Kata hadu kata. Te ke ke jumentoi ke bayo nak ne ke ethanol. Balai ke sarkar ka pendon kami ke ni. Kane ke ethanol ka bonin kong ke jumentoi ke lomba ka penduna ya ka tedam. Naka dau jong ka pollution nak ka tedam kali ko fi kali menta ke la ya ki barat stage 6 BS6 ki khat ha ka ba ka tedam kala duna ki kali diesel ki pendon kambat ke urea kenang baka tu kali kan numit tedam syu temen ta ki penon kami akan ik ethanol lamar bakani tolong smokeless kata ka banen kong berkebaar ka dor jengka ka syong dor tang kombaan riu pusan tengka siliter kan baka dor jengko pniang ka dai khandai pusan tengka siliter tiga mot jeng phe ka dai lai po tengka ta lai po tengka na ka siliter ka company ka yo nong da ka wei ka pom ka dia silak liter sibnai kamot lai po la Tikat ni teli ki petrol pom hari India kamut ki kror ka sarkar ka yo nong nang ni. Kata ka di ka baa. Bat ka balai. Nama ya kini lasna na ki jingthong, kamoi pi kamut tuai, uriu hadam na ki jintang jo ki jingthong. Kanang pensulur susu i kinong rap bakin rap khambon ka production jo ki kan khambon ka sarkar ne ki oil company ki thiet ki ni jingthong te kamut ki increase ka production ki riu spa kinong rap. Kata ka di ka advantage. Hari ka disadvantage pat kalong ba Kani ki ethanol ka bala khle lang bat petrol namar ka don
lada ka underground tank ka don lada ka tangki jong ka kali ka don khlek lang bat ka nik petrol kanang bun ko bat kini kimi ki problem si bun tandai lada ka ta ka petrol ka bala wan rengkat bat ka ethanol ka don kala khlek lang bat ko la phile kat bale ni kandoni yang ni yang tai ki ka panen kong ka long ba ni hapan ai ka awareness ya ki consumer ba ki customer ki jungi ba ka petrol menta ba ka sarkar ka pha ka de ka ba khlek ethanol ka ba don bat ka kata ka de ko ba da phile haman ka wei pa ko wei ka petrol pump hapo ki machine ki bangi the uknyang ka don ko wei ka sticker ka ba tho 10% ethanol blended kamut ba ka petrol ka bala khlek lang bat 10% ka ethanol di kata kadai ke bena kalian jungi ke bangi kuat pensya segi pada ha ka bidai bat kene ke itano di kumalai iya kini kisgi kidon ki petrol pom ki bala syakta kum gawe ki petrol pom po nong spung ke bala syakta ke jing keno ba ki kle manu ban kle ya ke petrol nada ke petrol pom ke petrol ke junga nga kle ngangan the upnyang nang nupan ya ki kali rejo ke jiaru apolat ko gawe ke barat petroleum RO ke bala syak keno ba kle ba kini ki jian la ke por sa ke por khamtam menta ka polyur bat khamtam da ka jingdon jong ka 10% ka ethanol hapo ka petrol